Nakabasngokya baka matya kran halor ka inline permit kala kenja no hadin ka jingkla jongpa HS Chilla ubolong Chief Executive Member berim jongka Khasi Hills Autonomous District Council unong aiktien ka kenhuon ka serupai ba ka beriu nyotra uba Thomas Pasa ulabu jingkeli balai ba ka council kamthung bujli da weipat ban mikmat hakajing ujor da uba Chilla sa Supreme Court ban dawa pentrai kam ya ka inline permit harilum Khasi Jantia ulaong bahakapor bala weng ya ka kentien Khasi Jantia na ka preamble jongka Bengal Eastern Frontier Regulation Act khat pranyo pulai nakaliang uba HS Chilla ulamudui sya ka Supreme Court halor ka jingbam ailat ka sarkar India bat ka sarkar jilla ban pentrai kam ya ka inline permit Henry andau laklan ka Supreme Court kala pha jingtho sya ka Khasi Hills Autonomous District Council ban keli la don em ban mi bujli Henry hadu menta ka council ka yo thia lengai ula angru bakinomi khmat ka council ki kwa ya ka inline permit kumba kwa ka sarkar jilla tang daga ketien da ka kam basa teng hi pinda kamau ba hakpor bang don ba HSL la on ra ide ka konhon ka surupai ba ka bunyo trem ba nadu to ka por hi ka LP ka de ka win ki mat hajarong tam aga khandai ngila yo i ka jiarai jom barok ke male ya ka resolution ban wara ka LP re ngi hadu menta ka murlong sino ban nadu ajar ka khandai kan ka sokra MD ka susap jar mdan jingkren tip kalong kumno sta sedalhi wa mi chau ong kumno mi tip syo bat ngila susak kenoi haki jingkren bat hyang jo kenika sarkar habangi kren sepanga LP ni sosiu ya ka council hakapor ba la wengno ya ka kentin Khasi Jantia naga preamble jongka ILP hat pras pak nyepulai nakaliang jong ba HSL ila file daga case po Supreme Court ban challenge ba ya kanika jingbam la lada jingbam ailat jongka central government ba state government ban implement no ILP hapo pur usam jongka brinyo turap Khasi Jantia hende hatu ka por le sika kajing khlak no jong iba HSL ka diga jingdu ka bakrang i kunhon te hadin ka to nakaliang ka Supreme Court kala pha ka sithi sepo ka KHEDC bat kala ong sai kedar ba namar ba petitioner ba file ya kanika petition ula khlak te don ni MDQ ban simbujili bat nadu to ka por ka dis council ka yothia ka khlemle ai ru te kani kapan pau ba let's say kinong mikmat ki jongi ki bodo nang te dis council ru ka jingkwa ILP ka jongki ru kalau similar ko badai ki jingkwa ILP jongi ni ru phongot ki pass resolution tang dak tin syukran tang dak tin nda ki kampade kam issue te kani ka jingle juga dis council ka penduk nong yangi ko ka jait menriu ha bali ba kani kamat ILP bat ngat hai ka dis council ka dei ban juba balai ka khlem phak ya ka keteng da jong wei pada maru ba Chilla tu ka por I file keteng jong I kat ku CM jong ka KHDC ngila da buan la kham slam gi por lawan I kendoi ba ta suru ngila keli kene amat ka juba no kaleng ka jong I ong ba insa pen insa puli te ka cenge ka long ba borok ngi ong ka LP ka de ka mat ka berem tam ka barem ba bangia dawa te ban ong bandang ya puli biang ban ya wat biang ruka pen artatin ya kajing tubu ba sai te ngatarai ngin persang hande ka election kal ajan te tip kitang tre em ban ya keren pada ban ngi halor ki isu joka ke ba dai bat pajba namar kajing jan joka election yo ki sedang ban KRP ban keri ki ngimat namar kajing kali te nga dai mata trai yo pajba he pun kali ya ki no mikmat ki jongi ba balai ka dis council ka klempa no daga kerteng jong usi yang pemerintah ban continue dan ban peteng ya ka kes bai ba Chilla la file bo Supreme Court